India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Khublei phi baroh ngut, la ïohi ka jingrwai da ki sur. Baroh ngut tang ba phi kham ïa poi lang ha ka. Ïa poi lang. Ïa. Khyndiat ba man phi wan poi lang ka daw. Da ka jingsngewrit kyrpad ïa ki paralok. Ka nga wan peit ïa ka film Ka Daw long ka dei ka sngi ba nyngkong ïa ba nga wan da ka sngi jingshah baroh shi katto te la dep plan to 2 tarik, tang ba nga da wan ha dei ka 6 tarik. Namar ba bun kam, bun shooting ïa nga ruh. Te kumba phi ju ïai kyrshan ïa nga na ka por sha ka por, ngeit skhem ba ha kane ka kynti kaba mynta phi ïa khmih lynti ba ïa ka film Ka Daw, film Ka Daw ma. Te ha kane ka kynti kaba mynta ka la, ka film Ka Daw ka la don hapoh Bijou Cinema Hall. Sngewbha sa wan peit noh ma. Te kumba ngi ruh ngi dang shu pynlait shen ïa kawei ka music video kaba na ka film Khoh Nongsor, kiba ai kyrteng Da Ki Sur. Te katu ka jingrwai ruh kumba nga ong hi ba phi la sa ïashad, te nga trai ngeit skhem ba phin sa ïashad kumta hi. Namar ka jingrwai ruh ka sngewtynnat ma ïa phi, kumba nga la ap leh kumta ban sngewtynnat, phin sngewtynnat shisha kan. Film Ka Daw te nga long nong kumno, nga dei uwei u ong supporting. Namar ba nga long uwei u briew ba long jai jai, u briew ba don burom na akor long, ba long nong kumno, ba long suspense bha. Ha ki kam ki jam long serious ma. Nga long serious ha katu ka film Ka Daw. Te ka dur jong nga ruh ka pher, ynda peit hangtei ba film Ka Daw bad hangne ka pher namar ba nga dang ïeh khmat. Te nga sngewthuh ruh nga sat noh da kumwei long nga ïaleh ban pynpher noh katkum ka jingrwai jong ka film. Te ka long kumno ka film Ka Daw ka, phi ong ba ka pher, khyndiat ka, phi ap noh to. Nga act bad i Naki, Naki Wanda Warjri. Ha jingim, ha jingim te bad Naki la long kum la jan dei shi samla shi samla. Ha film Ka Daw bad la dei shi lok. Film Ka Daw te ïa khun. Nga kyrpad ïa ki paidbah ba kin ai ka jingkyrshan da kaba phin wan peit ïa kane ka film Ka Daw hapoh Bijou Cinema. Namar mynta ka dang don ha kine ki taïew kiba mynta, ngeit skhem ba ka jingtynnat, itynnat kane ka film Ka Daw kan sa phriang ruh ïa kito kiba la wan peit, kan long ka khubor ruh ïa kiwei ba phin wan peit lang ïa kane ka film Ka Daw kaba dang don hangne hapoh Bijou Cinema Hall mynta. Ka long ka film kaba itynnat naduh ka quality, naduh ka background music, baroh ma ong na baroh ki artist ruh ki biang lut hangto. Te sngewtynnat ban ong ba katba dang mih ka film Khasi mynta phi dang ai shuh shuh ka jingkyrshan. Ha kane ka kynti kaba mynta ruh ai lang ka jingkyrshan kumba phi ai ïa ka jingkyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Khublei shibun. Nga peit ïa kane ka film Ka Daw dei lyngba Bah Emdor, nangta nong, nangta hi Bah Kiki, ma ki khot ïa nga. Te nga ai khublei kyrpang ruh ïa Bah Emdor. Ha kajuh ka por ruh mynta ruh nga dang don ïa kawei ka film bad Bah Emdor, ka film Satar. Ba ngi dang shu pynlait shen kawei ka jingrwai kaba ai kyrteng Ailad. Na ïa katu ka jingrwai ka hit sha ka jingrwai te, kumba ma dei ba sarong khlem. Sngewtynnat ïa ka hit sha ka jingrwai namar ba la rwai u Ram te la tip hi. Ram te kham paw, la ong la paw te. Da long la ïa ak lang ni kham subang te. Dei peit ruh. Te kyrpad ruh ïa phi ba ki bym pat ïohi ïa katu ka jingrwai na ka film Ailad, na ka film Satar, sa peit kaba ai kyrteng Ailad ma. Te ngeit skhem ba kan sa pynhun shisien ïa phi. Khublei shibun.